Ha kane ka video ba mynta ngin ïa peit hato u Cristiano Ronaldo u lah ne em ban thaw record thymmai kum u rangïalehkai ba ïoh thep bun kol tang ha kawei ka samoi ha ka jingïalehkai Saudi Pro League, kaba dei ka league football kaba heh tam jong ka ri Saudi Arabia. Bad ka dei ruh ka league kaba bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong na baroh ki league football ha dewbah Asia naduh u snem 2022-23, hadien ba ki club jong kane ka league ki la soi ïa ki rangïalehkai ba kynsai na ki club ba paw jong ka dewbah Europe. Haduh mynta u Cristiano Ronaldo u dang bat kum u rangïalehkai ba kynsai jong ka Saudi Pro League, wat la u khlem lah ban ïarap ïa ka Al Nassr ban ïoh rah ïa ka nam lahduh mynta ka samoi, hynrei u la lah pat ban ïalehkai bha na kane ka club, ha kaba u la ïoh ban thep haduh saw tylli ki hat-trick. Bad kumjuh ruh u dang bat kum u rangïalehkai ba bun gol ha kane ka samoi, ha kaba u la ïoh ban thep haduh 33 gol. Bad u duna sa tang shi gol ban ïaryngkat ïa ki record jong u Abderrazak Hamdallah, uba la ïoh ban thep haduh 34 gol tang ha kawei ka samoi, kata ha u snem 2018-19. Bad ha kane ka samoi lehse u Cristiano Ronaldo u lah ban pynkheiñ ïa kane ka record jong u Hamdallah, uba la bat ïa kane ka record la kumba 5 snem. Ha kaba u Cristiano Ronaldo u donkam sa tang ar tylli ki gol ban tam ïa kane ka record jong u Hamdallah na ki lai tylli ki jingïalehkai kiba dang sah ha kane ka samoi. Te paralok, u Cristiano Ronaldo u lah ne em ban thaw ïa ka record ba thymmai mynta ka samoi ha ka jingïalehkai Saudi Pro League? Khublei shibun ka jingpeit jong phi ïa kane ka video, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video.